Ka MS Daturi ka seafood stall kabadan hasenda bat kesurok ba National Highway 6 haum sau nong Trai Riboy District ka yepi kijing bam Trai ukasi ibabang basngem pha nadu ki jatendong ki jur tendong ki do ba bunjaj kum ki tham ki chalanai ki semprong do tli bat kiwe hang nai pilaru banyo yo pan sau pan karo panding bat ki chatni ba bunjaj pamtang kata kado masih terkong do sedang terkong yang rendia bat kiwe pat pan penshingam susu pilaru banyo ki so isnahi kum ki jinjal el so yong so trun so persyong bat kiwe hakador ka babit ba pilaru ban order lupa daga babipun ne WhatsApp shangi hau nomor prah nyau lai not dai lai nyau Katkum nagalar petai kubor ka India TV ka balapan mi mentaka sengi ka kandai trigunai wing aja pesan layatu bagawai ka longkemi ka batmu banrong tu ya ki jingdeng baramdor napo gawai ka dukan kala pulom no kane ka longkemi ka blarung syapo kane ka dukan badle menle kumbalik thet ya ki jingdeng baramdor napo kane ka dukan Henry Kamhaden ka jingya keren berunong di dukan kala sei da Sohmynken bala teliat batmu ban Kawang da durkmat jong Henry une unong di daga jingkloi ulayada yalade bat ulayo bat yaka bat ula Thap yaka klem jing sange kane galong kemi keblaka duru yalade ban light naga jing itu ya kane la sakhiru daga video daga CCTV kebalabu hapo jong kane kadukan kane ka jingjia kade kebala jia ki thai ngaranip ha Ahmedabad une unong di dukan ubala Thap yaka kumbakhat nyusin ha ki arpau second ha shwa bon khniat yaka shabar jong kadukan Nakaliang kipulit kila thwet ya kane ka longkemi kat bagane ka longkemi kala phet krat haswa bagi pulit kin thwet ya ka